Ka Don Bosco Sports Academy Shillong Province ka la ïasoi soskular bad ka Pay for Right Football Academy ha Shillong mynta ka sngi. Kane ka jingïasoi soskular hapdeng jong kine ki artylli ki jaka ai jinghikai ïalehkai football ka long ban ai jingkyrshan markylliang ban kyntiew ïa ka jinglehkai football. Ha kane ka jingïasoi soskular u Youth Delegate Salesian Province of Shillong, u Secretary jong ka Don Bosco Sports Academy Shillong, u Bah Aibor Shabong bad kiwei ki la soi na ka bynta ka Don Bosco Sports Academy Shillong. Na ka liang jong ka Pay for Right Academy Shillong la soi da u President u Bah Frankie Kharumnuid bad kiwei. Ha kane ka jingïasoi soskular ka Don Bosco Sports Academy Shillong Province ka la khlei ïa ka juban lak ban shah ban pynlong ïa ka jingïalehkai football ha madan jong ka Saint Anthony's, jingpynbiang ïa ki uniform ïa ki nongïalehkai bad kiwei. Na ka liang jong ka Pay for Right Academy Shillong pat kan hap ban ïarap ïa ka Don Bosco Sports Academy Shillong ha kaba ïadei bad ki jinghikai na ka bynta ban ïalehkai football bad kiwei ki jingdonkam ban kyntiew ïa ka jingïalehkai football.